ka khobor ka bakrau ki cigarette bat ki duma ki pan masala kin sa khang hakaleng kari India na du upnai April arajar arpeun riu la de phiru la yo ya kane khobor kumta sangeno namar kamde kaba shisha ka sarkar kamshim lapan mi kanu ka hukum ban khang kadur kabala sapriang kalong shiteng ka jing shisha bat kaba khampun sen kalong kaba thok kai ka jing shisha sayang ani tu ipi ka jisha kalong ba nadu ka shitrik Februari arajar arpun riu ranang penkiu ya ka khajna bat ka bai sumar haki secret bat pan masala kamut uduma kabamut umar undon hayu re kandon ka jingki udor Pelai ka sarkar kale ya kane snap ka logic jong ka sarkar kalong ka basuk penkiu ya ka dor kibriu kinthit duna ka jing penjot ya ka koit ka kia ka duna hoi don ke jing kalakum ka Odisha ki bala khang ya uduma bala bandi re kam don kanu ka jing khang jong kari nagapanta kari India barok kawe kumtas nga bawat nge matla ya ki jing tho ki bala viral kamde ban sha khang kan sanang kham remdor kan mau ya kane sngoba share ya ka video ban khanglat ya ka jing pansapriang ya ki jing thok but follow na ka banta ke khubor ba shisha ya kane ka channel